Menteri Rang Badu kari Narendra Modi ula ong ba ka jing thau ya ka sinrop NDA kamde ka jing yang persya ya ka nu ka seng san perthai Henry Kalong banwan ra ya ka jing sanchar ka bas kem Khubor di India. Menteri katnat ka koi ka khya jom kari Dr. Mansukh Mandavia un sapli perda ya ka jing yalang Global Food Regulators Summit arhajar arulai. Khot jingalang ka sarkar ya baro ki sengsan himasima haswa ban sedang ya ka dorbar liur jong ka yeng dorbar thauan jong kari. Shispa sankli ki mar ki mata ki banado ki por hindai hintai bat ki bakodor shibon ki bala syak khai tu ki lawan phai biang syakari India na ri USA. Ha ka jing yale kai cricket ki kenthai ke India kalabu ya ka thong ka ba arspa ar phu khandai ran persya ya kari Bangladesh ha ka jing yale kai ODI ka ba ar